Ka jing ra kai Saudi Pro League hap teng ka kun hun Ronaldo ka Al Nassr bat ka Al Khalij ka long ka bai tanat ha namal ga Al Nassr kam pat rem hakini ki game supposedly sen la kai nakataka daw ka panlong ya kinong Christian jong ka Al Nassr kin seu tanat haman bawan pe ya ka jing la kai jong ka Bat hakani ka jing kai ha kelas step ka Al Nassr ka yo ban lam kmat ya ka sigol ling bau player bahkan sai jongka Ronaldo aka minute ke bar rio Bat hadu bakut ka jing kai kelas step ka Al Nassr ka tam da way lanot ya ka Al Khalij Bat ka jing kai ha kelamit pat ka Al Nassr ka yo biang ban lam kmat ya ka ke bar ka jongka ling bau ula putih minit kebasan pusat. Pada haduk bakut ke jing kai ke Al Nassr patam da Arlanot ya ke Al Khalij. Pada haka jing kai poin mentah ke Al Nassr ke donah kedan ke baar. Ndai ke Al Khalij pat ke donah kedan ke Pakistan. Ku bless you.